Ka la paw na ka jingphla kawei ka thei die met ha ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ba ka don ka hotel ha Dhankheti kaba ai lad ban pynïaid kam awria, bad na kane ka jingphla la sei madan ba kane ka jait kam kam dei shuh tang ha ki bynta khyndai lad, hynrei ka la pur sha ki dong bapher bapher ka Shillong. Ka HYC ha ka jingïalam u Bah Isaac Basaiawmoit u Secretary, ha ka miet jong ka 17 tarik Ïaïong 2026, ka la hiar biang sha khyndai lad, hadien ba la mih ka kyrteng jong u ha ka jingïania ki thei die met na ka jingwan kyndang ka seng ha ka miet ba la dep. Na ka jingïoh bat ïa kiba pynïaid kam khaïi die met ha ka 16 tarik Ïaïong 2026, la paw ba kane ka kam ka ïasnoh bha bad kiba kyrni drugs, ha kaba ar ngut ki pim ki la phla ba ki dei kiba dih drugs. Shuh shuh na ka jingphla uwei u rangdih drugs, la shem ba kiba dih drugs ki pyndonkam ïa ka tnum jong ka sem ap bus kaba don ha pyrshah ka office Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kum ka jaka sah jong ki, bad pynlong ruh ka jaka khreh na ka bynta ki thei die met. Katei ka thei die met ka la ong ba mynshuwa ka kam awria ka ïaid ha ka jaka ba don ka Meghalaya Transport Corporation, bad ka ïathuh ba ka la shah ïalam sha kane ka kam da uwei u briew uba ka shu ithuh shi sngi. Ka la ong ba ka la sdang ïa kane ka kam la 3 snem naduh ba ka dang don 17 snem ka rta, bad ka la ong ba ka la kwah ban kylla hynrei kam don lad. Hadien ka jingwan jong ki pulit, ki rah ïa phi, ki leh kumno? Ki rah ki docket ba ki ong ki shu rah kumto, te ki shu buh hapoh seder, ki ïa check, ki ïa check ki bakla, te ki buh biang kumto, te ïa civil, ki leh leh ticket, te ïa wan civil, te ïa shu leh bakla, te nga ïa jong te nga jynjar te ka dang la wad bylla dang pat ïoh da. Te ma phi ïoh, phi ong kata ka jynjar wat bylla ym ïoh. Te kane ka kam kaba phi jied da ka mon lade. Ne don pynbor ïa phi ne phin wan hangne ka kam? Ïa kata don wan ïalam. Itai i briew ba pynshit ïa phi mut i ïaid lang hajuh ka kam ne i dei tang nongwan ïalam ïa phi ne ban ïaid ne ka kam? Dei tang i nongwan ïalam. Em mut i la jong im ïaid ne ka kam? Te mut itai i dei kynthei shynrang? Shynrang. Itai i dei iba mlien ha ki drugs ine kumno phi lah ban batai sai? Nyngkong te i ong ba dih, hadien te i ong dih. Ka jaka kumno phi lah ïa pynbeit? Phi don da ka hotel ne phi don da ka jaka ka ïing ba phi wai? Ïa, ïa, por te dang don MTC. Hapoh MTC ban? MTC. Te mut ka dei ka jaka kaba lah pynbiang lypa ban? Mut lah pynbiang lypa ita wan ïalam ïa phi ban? Ho, kato hotel hangto hi ba i u trei hangto hi. Oh, mut dei u trei hangta hi. Ai kynduh shi sngi. Kan snem ne phi dang sdang ne kumno? La don 3 snem. 3 snem. Ya. Te hangne ïa ki jong phi 3 snem mo. Katno sien phi la shah bat ha ki pulit? Ka dang arsien. Arsien. Mut ka jingshah bat pulit kam ju don kata ïa phi ban ong ba kin don counselor ban kylla noh ïa phi? Em. Ngim ju don kata dei. MTC mo ka dei tang hata ne ki don kiwei jaka ruh ba shu leh? Ka don kiti. Ka dei ka hotel ne ka dei ka ïing wai ne? Hotel. Ka dei hotel. Kum kata hotel ba phi leit ka long shngaiñ. Kam don kano kano jingpynwit. Ïa. Shu biang hi. Ma hato ka sngi te pulit ka wan. Ki la wan pulit ha kata hotel ruh. Te mut phi hun kong kane ka jingim ka lynti jong phi phi ïaid. Ïa. Kumba phi i mo na ka liang jong ngi. Man la ka por ngi wan ban beh ban ine, hoi, kam ngim don ki jingshun ïa phi, hynrei ka dei kwah ban kylla. Te phi kwah ban im beit kane ka jingim ne phi kwah ne ban kylla ne? Ne na kaei na ka liang jong ka bor sorkar kaba la bat teng ïa phi, jong ba la shah bat arsien mo. Te ki la don kano kano ka lynti sa phi phi ba phin kylla? Ïa, tang shlap ïa ngi te ki ong khlieh noh shi ïing ta. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.